Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Ka AnyRide, ka app ban book taxi bad bike, ban pynsuk ïa ka leit ka wan katkum ka jingdonkam jong phi, namar ba ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Download ïa kane ka app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh ha India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9866352698. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka Seng Samla Mawlai Pyllun ha ka 15 tarik u Naitung 2023 ka la pynkup burom ïa ki samla pule kiba la pass bha, ïa ki rangbah shnong, ïa ki nongïalehkai sport, ïa ki engineer jong ka PWD, ïa ki nongthoh khubor, bad kiwei kiwei kiba shong ba sah hapoh ka jylli jong ka shnong Mawlai, ha ka program kaba la pynlong ha Shillong Polytechnic Mawlai Kynton Massar. Ki samla pule baroh kiba la shah pynkup burom ha kane ka sngi ki long 21 ngut, ba kynthup ïa 16 ngut kiba pass bha ha ka SSLC, bad san ngut ha ka HSSLC kiba la ïoh 85% shaneng. Katba ïa ki rangbah shnong, ka SSMP ka la pynkup burom tang ïa kiba la shakri la 15 snem ïa ka kam. Kine ki kynthup ïa u Bah SD Khongwir, uba la long u rangbah shnong jong ka shnong Mawlai Nonglum, u Bah BR Kharmujai, uba dang long mynta kum u rangbah shnong jong ka shnong Mawlai Mawdat Baki, u Bah Close Khriem, uba long kum u rangbah shnong jong ka shnong Mawlai Umjaiur, u Bah Longshai Nongkhlaw, uba long u rangbah shnong jong ka shnong Mawkynroh Umshing, bad u rangbah shnong barim jong ka shnong Mawlai Umthlong, u Bah K Mylliem. Ha kane ka sngi la pynkup burom ruh ïa ka samla Dapalei Warjri, ka nongseng kam lajong, bad ïa u samla Pynshngaiñ Kharbuli, uba dei u nongshad. La pynshongkun ïa kane ka sngi da ka jingïadon lang jong u DC Customs ka North East Region, u Bah Spencer Mylliem, uba la long kum u kongsan, u Syiem jong ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, uba la long kum u symbud kongsan, u President ka Seng Samla Mawlai Pyllun, u Bah Samuel Biam, ki nongïalam seng bhalang, bad kiwei kiwei. Nangta ka por ngin ïoh ïa lang ki rangbah shnong. Sha thwei ban ngam ngi dei sha kiar ban kiew ngin nud. O wat la ka ksam ngin tur da jingangnud. Prat na phang wat sien wat dei jingïap kan bun. Jwat ako mynsiem kum snam shynrang kan ud. Ïa kane ka janmiet na ka liang jong nga hi nga da ai ka jingïaroh kaba shikatdei eh ïa ka Seng Samla Mawlai Pyllun kaba ki la shim khia bad ithuh bad ruh ban ai ïa ki khusnam sha ki samla pule kiba la ïoh ïa ka 85% shaneng ha ka jingpule jong ki ha ki kyrdan bapher bapher bad ruh ha kaba ka pynshlur bad ai mynsiem ïa ki rang bad ki thei ïalehkai ha ki sport kiba pher bapher kiba la wan rah burom ïa ka shnong, ym tang ïa ka shnong Mawlai hynrei ïa ka jylla jong ngi hi baroh kawei. Ka long ruh kaei kaei kaba sngewthuh. sngewtynnat ba ki Seng Samla Mawlai Pyllun ki da ai burom ïa ki rangbah shnong kiba la ai ka jingshakri ïa kaba la palat ïa ka 15 snem shajrong. Kumba phi tip hi ba ka kam shnong, kam shakri shnong kam dei ka kam kaba ïoh tulop. Ka dei ka jingtrei mon sngewbha kaba ka don ïa ka jingïeit ban peit ïa ka bha ka miat hapoh ka shnong, hapoh thaw hi. Te kum ban shu ai khublei ïa ka Seng Samla Mawlai Pyllun kaba la khot rawer ïa nga ban ïoh ban ïadon bynta lem hangne ka sngi, kaba ai mynsiem ruh ban ïohi ba ki Seng Samla Mawlai Pyllun ki ïa tynrong lang ïa ka eh ka shon hapoh shnong poh thaw jong ka Mawlai bad ruh khamtam ïa ki paid jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep hi. Kumba ka motto jong ka seng jong phi ka ong ka jingïatylli sha ka burom bad ka nam. Kumta kata ka mynsiem jingïatylli, jingïeit para bynriew ka dei ban rung shuwa ha phi hi iwei pa iwei. Hooid, ka donkam ïa ka jingstad, ka jingtrei shitom, ka jingminot na ka liang ka jong phi. Hynrei ngim dei ban klet ba kaba kham kongsan ka long ruh ka jingkyrshan ba phi ïoh na ka ïing ka sem, na ki nonghikai bad ruh na ki paralok ka jong phi. Hooid, nga congratulate ruh kito kiba dep ban pass ïa ka class 12 exam ruh. Phi la pyni ba ha kane ka kynti ruh phi la ïoh ïa ka kyrdan kaba bha. Kane ka pyni ba phi la trei minot, la trei shitom ïa kane ka pule puthi ka jong phi. Met bad step, met bad step la pynlut por ha ka. Bad phi la pyni ruh ïa ka jingkyrshan kaba na ka ïing ka jong phi. Bad lehse nga lah ruh ban ong ba phi khlem shah pynkhame than ha kaba kiei kiei kane ka pyrthei ka don ban pynshoi ïa phi. Kane ka dei ka achievement kaba heh. Mynta nangne shakhmat phin hap ban jied ïa ka stream bad ka line pule ka jong phi. Iwei pa iwei na ngi ngi don la ki jong ki jong ki interest. Bad dei ha kane ka por kaba ngi donkam ban pyrkhat sani bha ïa kaei ban biang ïa phi. Phi dei ban sngewthuh bha ïa ka jingkwah ka jong phi, phi dei ban pyrkhat bha. Ym dei ban shu jied kano kano ka line namar ba la pynbor ïa i mei i pa lane ba ki leit lang ki paralok ka jong phi. Nga shim ïa kane ka kabu ruh ban pynshlur ïa phi ba phi dei ban pynkhreh ruh na ka bynta ban ïaleh competitive exams. Mynta ka pyrthei internet phi lah ban ïoh ïa ki coaching material, study material lane ki study groups. Kine ki lah ban pynmyntoi ïa phi haba phi wad kam hadien habud. Hooid, ka sorkar jylla jong ngi ruh mynta ka la pynïaid, ka la sdang ïa ka coaching class ha Mati ïa ki exam kum ka UPSC, ka MPSC, bad ngi ruh ba don kiba la shim pass ïa ka prelims exam ha kane ka snem kaba la dep. Nga sngewsarong ba hapdeng jong ngi mynne ngi la ïohi ïa kiba bun bah ba ïoh khusnam, kiba paw ha ka liang sports, ha ka liang rwai, ha ka liang shad. Nga congratulate ïa phi baroh kumjuh. Ha kane ka sngi kaba mynta ngi ïohi ruh ba bun na pdeng jong phi phi la ïoh lad ban kamai lyngba ka sap kaba phi don. Lada ka dei ha ka liang football, ne ka arm wrestling, ne ka mareh thong, ne ka put ka tem, ka rwai ka shad, bun phi la lah ban tei ïa ka career ka jong phi. Kum ki rangbah shnong, ka jingïaleh ka jong phi ban pyrshah ïa ki jingsniew kum kine ka kham jur shuh shuh mynta nga tharai. Kane ka dei ka problem kaba eh na ka bynta ka jong ngi, khamtam ïa ki samla, ki khynnah, ki nongshong shnong. Ban ai mynsiem ïa phi ki rangbah shnong, ki nongtrei kam shnong ba don burom baroh, ba phin trei shitrhem, nang ïai trei shitrhem ïa ka kam ka jong phi, khnang men lah ban ïoh ïa ka jingjop pyrshah ïa kine ki jingsniew. Shuwa ban pynkut, nga kwah ban ai khublei khamtam eh ïa ka Seng Samla Mawlai Pyllun.